kalong ke ke basutanat ba hadu tata banyak sngo ba ka jela Meghalaya jongi kala pau nam ba minta kanang mi kisikipor hakalang sodong jangka perthai bat kene ka jing pau biang jangka jela Meghalaya jongi minta kadai hadin namar ba ka jela Meghalaya jongi kadai ka jela kababon badap sedang daki spa mariang ibadap kirhai bat kiba hadu menta meneru ki starwat benia nakaleng juga perthai bat kunjur ki starwat benia dekhar napokari India kempat laban tiplot ya ka jinglong jingman jangka mariang hang ne hapo ka jela Meghalaya jongi bat kumta kane ka jing pau kerteng biang jangka jela Meghalaya jongi hakalis jongki jaka kiba itnat haka perthai barok kawai kadai hadin ba kane kawai krem kabadan hapo ka senang suara bat kane ka krem latip kerteng kum kata ka mau melu kif ka krem mau melu kadai ka krem kaba itnat kaba syongkia kaba paki pakaba do kata wat ba katika organization ka kenja group kaba dai jangka perthai kaba latip kerteng kum ka UNESCO kala jet ya kata krem mau melu kum ka krem kaba itnat bat kabadan ya ka rich history lene kabadan ya ki history ki ba pher hakabai dai bi langshua manchua chakata kram hang ne hapo ka jela Meghalaya jongi bat ka dai kawai na pedang ki sispa atli ki jaka ka ba itnat ki balang paki paka ki balang mendai ki ba ka perthai jongi ka ba ka ne ka UNESCO kala jet ya ki jaka sispa atli nakalang sodong jaka perthai baya ka ne ka jingyo award jangka jela Meghalaya jongi hadin kalahap hapo kita kitop jangki spa atli ki jaka ki ba itnan haperthai borok kawai ya kane lapin bena da chief minister jangka jela Meghalaya jongi ukon rat sangma Henry haba phaipat chapang kane ka kram maumlo laitho bakane ka kram maumlo kadan ya ka jingjrang ka jingjeliu ka bahadu ka sawajar san spa lai meter ka bamut 100 kilometer sitang bat kane ka kram maumlo kasa pau nam lanek sa shajiru kadai hadin ba hapo ka tikram kadan bon ya kini ki jaj mineral lanek ki kinja badan kambha ke badan po ka tikram ke balatip kerteng mutaki stalagmite kini ki langkum kinja melu bat dailing ba kini ki ba ki pharang menchua ki lawan hane po ka rikasi hapo ka tika kram maumlu ki lejrong ki la syam ba ka jinglap chungki kini ki stalagmite kasa pelong ki bakin tip ba pleng gene ka jela Meghalaya jongi kadai ka jaka ka ba he slab do tam ne ka ba jor slab do tam ne ka ba bon slab do tam haper thai baro ka wei manaka liang chuki stab benia chakari US ruk leitho ba kane ka jinglong jong ki stalagmite ka badan hapo ka kram maumlo kasa pelong ki bakin dan ya ka jingya connect lane ka jingya day bat ka durya ba Pacific Ocean haka bakini ki startup ne US ki labatai kat kum ka jingle research jongki bai kane kramomlo la le research ning kong na la leirong ning kong da uparang napo kari England uta ude u Henry Yule ba une u Henry Yule ude u sipai cakari England haka pa bu sensyari kari India menjua bot mau ude artat u bawan ning kong hapo katika kramomlo susur laang bakane kram maumlo kadan ru ikin japung hapo ka kram jongka bayane ka pung lasna kadai hadin ba ki santli ki wado ki ba latut ki lejrong hapo katika kram bak sapelong ya katika kram bakandap da kita ki ki balawan tu na katika santli ki wa masakel lakum kin japung hapo katika kram kane ka kram kadan arta di ki mau ki ba osrang ba ki ba itnat ba adu kata ta hapo katika kram bawat ki break bana perthairu la itnat bha ya kane ka jinglang khla ne ka jinglang ba phe changki ki mau ha ka te ka kram mau